Hajin những đây ban độ trên cơn men hằng ngày asla berthei wat la dangila kum yat bakla wat ting ban pai shub lei ki pop babun ngi le bon sen yaki ngim la husiar han rei aba ngi pai shub lei jing yis nei jang u kan hia wat du jin kermen ban pai shub lei wan langis ngau nong pop ba krau ngi dei ha ba jelei ka pop ang ta jin ai ei